Kanegadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan Lang. Kimat ki ba kongsan jong ka khubor menta ka step. Ka President Draupadi Murmu kala ong baladep ban shimya bun tali ki sian jam ki ba seiso na ka benta ka roi ka par ka ba kellum jong ki pai riulum hakishi pos nam balalen. Ka jingyalang ka basan pusan hapedeng u Director General ki sipai khaput ka India ki Border Security Force but u Director General ki sipai khaput ka Bangladesh ka Border Guards Bangladesh kan sedang nado mentakasngi ha New Delhi. Lej elap election u Menteri Rangba Conrad K. Sangma u balongru National President Jong Kaseng NPP na kabenta u kertong MDC Kaseng ha ka jingelang pat ba kabalalong ha kasnong Ampere ha District Ribhoy. Ki khubor ki babnya. Ka President Draupadi Murmu kala ong baladap ban shemya bun tali ki sian jam ki ba seiso na kabenta ka roi kapar ka ba kellum jong ki pai riulum ha ki shipos nam balalen. Ka President kala kran yakani ha kasngi plie ya kalat karong Adi Mahotsav Arhajar Arpusan ha New Delhi hinen kasngi. Habakran hakani ka jingelang plie ka Murmu kala ong badai ka riti ka dustur bat ka rukom em jong ki pai riulum ka ba penrius pa ya kala riti jong kari. Ka President kari kala banrap shushu ba kabha na kabenta ki pai riulum kala kiu da laisha hakani ka mang tengka ka bathamai. Kala ongru ba kari kan kiu shakmat tangla dawan ra ya ka jing kentiu ya ki pai riulum bat kumta la shimya baro ki sinjam ban kentiu stat ya ka roi ka par jongki. Ka Murmu kala ong ba ki tiar balashna da kakti ki jingbam ki riam ki bej ki rukom sumar tanrai bat ki jingele kai tanrai ki long jong ki riulum kilong ka jingyo pateng ka bakordor jong kari. Unong ay khubor ka AKASHVANI ulayathu baya ka Adi Mahotsav kabalong kalat karong ban pen iya ka jingriu spa kalariti ki pai riulum kari India la penlong dakatna Tribal Affairs jong ka sarkar pedeng nado ka khatnriu tarik hado ka arpusaw tarik menta ubnai rempang. Ka jingelang ka basan pusan hapdeng u Director General ki sipai khaput ka India ka Border Security Force PSF but u Director General ki sipai khaput ka Bangladesh ka Border Guards Bangladesh BGB kan sedang nado menta kasngi ha New Delhi. Ka khubor sarkar na ka BGB kayathu ba u Director General ka BGB u Major General Muhammad Ashrafuzzaman Siddiqui unwan syakani ka jingelang rengkat khatlai ngut ki delegate. Kini ki khat laingot kin kan thop iki officer rangba ka BGB ki officer jongka Chief Advisory Office katnat ki kam korbari katnat ki kam bari katnat Land Records and Survey bat ka Joint River Commission la ban kedaw hangni ba kisipai khaput ka India bat Bangladesh ki jia kando ASEAN ha ka shisnam ya kani ka jingelang ka bamenta labo ban penlong ha ka khatpra hado arpuar tarik umnai naiwing jong usnam balala henrei lapen kan ria no hadien ka jingkerpat nakaliang jong ka BGB namar kalong kaman hakari Bangladesh hakitu kipnai kamshim lalong ka babyang ki DG jong ka BSF bat BGB kilia kendo khatdo haupnai liber arhajar arpusaw hadhaka kani ka jingelang ka bamenta kan kut haka arpo tarik menta ubnai rempang. Kayeng dorbar thawan jong ka jala Assam kan lej ban shong dorbar hakasin ka baningkong shabar ka nongba Guwahati. Ya kani ka dorbar on penlong hakuk rajahar hakaba on penlong ya ka snisdang jong ka dorbar mangteng ka menta ka sngi. O Menteri Rangba Himanta Biswa Sarma ula ong bakani ka long ka dak ya ka jingwan ka shong suk shong shngan haka jala bat ka jingya teli jong baro ki jat ben riu haka jala. Ulaong ba ka jingkran jong ulat ka baju ai ha kasngi ka basdang jong ka dorbar mangtengka kan long ka benta ka bakongsan. Ya ki dorbar ki basa jong ka dorbar mangtengka on penlong ha Guwahati. Kani ka dorbar mangtengka kan beteng hado ka arpusan tarik upnail ber ubanwan. Hadian baka Meghalaya kala syajit na kabentaban penlong ya ka National Games ha usnam arajar arpuhnyaw o Menteri Rangba Conrad K. Sangma ula penbena ha kasngi satjan balala ba haki arsnem ki bansawan ka jela kan thawi ki jingtai jingshna ki babet babyang hakeleng karilum Khasi jainti abad garo nakabentaban penlong ya katai ka lumpung yele kai sports ula kularu ya kinong yele kai sports ba ka sarkar kan aikam sarkar ya kito ki bayo medal hakani ka lumpung kat kumbalaruit dak haka Meghalaya sports policy
Usang ma ula pen shlori kinong ele kai ban pen krek bhayala de haki arsnem ki ban sawan namar ka jing job jongki haka national games kanwan ra tang ya ka jing sno sarong ya ka jala hanrai kan pen thik na ru bakin yo ya ka kam sarkar kani ka dei ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Umantri Rangba Conrad K. Sangma ubalong ru National President Jongka Seng NPP ulalait banyalap election na kabenta ukurtong MDC Jongka Seng uba Sostenes Sotun haka jingalang paitba kabalalong hakasnong Ampere ha district Ribhoy hakani ka jingalap election la sakhi ya ka jingishe benta jongkinong yalam bakhampao Jongka Seng NPP kiblakar pat ikipaitba ban ay ka jingkershan jongki ya ka seng hakani ka election MDC ka bansawan haka jingelap election jong u menteri Rangba Conrad K. Sangma ula kentui ki ba ban pensong nia bha ya ka jingya chaprang ki kampen roy haka constituency hapo ka samoi terekam jong uba Sostenes Sotun da ka bayanu jor bat ki tu ki por badang khmi u MLA ubarim ubadai nakawai pat ka seng Udkhat kaying darbat thau an chaka Lok Sabha ubadai ru unong yalam Jongka Seng Congress usaleng e sangma haka khatsan tarik urumphang arajar arpusan ulah yar chakasnong khabau kabadai kasnong kababuon ki basong basa kidai ki garo banpan ya kajingkershan na kabenta ukurtong ka Seng Congress uban yakhun na Shila constituency uba Astarlan Khlep ya Saleng e sangma lasanran lang daka working president Jongka Meghalaya Pradesh Congress Committee ka Deborah Marak rengkat ukurtong ka Seng uba Astarlan Khleb bat kiwai di kinongyalam ki bakhampao Jongka Seng habakran hagani ka jingyalang saleng sangma ulaong ba kinongyalam ka NPP bat kiwai pat ki Seng ki penyakhun daki kertong ki bamdai na po ka constituency hendrai ka Seng Congress kalawan ra da ukurtong ubadai na po ka snong shelahi Ulaong ru balada ki pait ba ki ay ka jing job ya ukurtong na ka Seng Congress na kaliang Jongka Seng kan ay jingirap klem da i ben laki de ki Khasi ki garo ni ki wei pat ki jait ben rio saleng ulapan ya ka jing kershan na ki pait ba ka Shela constituency khamtam na ki nong snong ka khabau ba kan penjob ya ukurtong ka Seng uba Astarlan Khleb ha ka jo ka por uba Astarlan Khleb ulaong ba Ulong ubala kloy ban yang ban pet bat sngap lang ya ki jing e ki ba ki paralok garo ki basong basa ha ka te ka thain bat ru ban yada ya ka riti ka dustur bat ya ka khandau ka syap jongki ka Meghalaya kala pendap ya ka khana samari ban nyawi ki sim ki bala tip kum ka Asian Waterbird Census arajar arpusan hakaba la lum jingtip badan hado kumba shispa anyo pulai teli ki sim kiba na ki khatsau ki jaj bala syam hakajalla yakani ka khana samari la pendap haki jaka shong bakong san kum kapung yam bat kala kdausai ya ka jingruspa haka jingdon ki sim hakathain kani ka khana samari kala yo ru ya ka jingisem benta ba shitram na ki nong tre katnat ki kam klau ki scientist ki riu age mariang rengkat bat ki biodiversity management committee la ni ki BMC ki ba na kasnong nyu khwan maulendap bat sau khwan ladan ru ki riu shampang ki beleshim benta kanthop ya Dr. Dipankar Lehkar na aranyak bat nibir medhi balong senior biologist na ka office jong PCCF bat HOFF ki beleshim benta ki beleshim ya ka benta ka bakongsan hakaban lum ya ki jingtip bat ban pensyong dor ya ki ka district transport office jong ka district eastern west Khasi Hills rengkat baki pulit ka mairang kila penlong ya ka jing talasi bakendit ya ki kali ban khmi ya ka jing buat iki an yait kali hasirin ter ka surok ba NH44E ha mairang kani ka jing le komne jong ki bor penyat ka thmu ban te lakam ya ki to ki ba pen khen ya ka an kenthop iki kali bambyang ki kot kisla ki kali bata yet yong bat ki to ki bamdan ya ki high security registration plates hakani ka jing talasi ki pulet ki labat ru ya ki to ki nong nya kali baklam license bat ki nong nya thok thok ki baklam phong helmet bat katung ila poish ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong haka por prabeje ngi so bat ka Akashvani dari na ka benta ki khubor ki banwan na ka kani ka dei ka Akashvani Shillong ka por menta kala jandap artat prabeje